19th of July. Khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi, ka sngi Blei, ngi don kine lai tylli ki jingpule. Jingpule ba nyngkong na ka kitab Jingstad, lynnong 12, dkhot 13 haduh 19. Nangta shithi jong u Paulus sha ki Roman, ka lynnong kaba 8, dkhot 26, 27. Bad ka Salm, ka dei ka Salm 85. Kine phi dei ban pule hi da lade. Ka Gospel mynta ka sngi ka dei na u Mathaios, ka lynnong 13, dkhot 24 haduh 43. Kine bun nga la dep batai, te nga shim tang kine ka pharshi barit ba u Jisu u kren mynta ka sngi. Dei u Jisu u la ïathuh ha ki sa kawei pat ka pharshi. Ka hima bneng ka long kum u symbai tyrsoh. U symbai uba rit tam, u briew u la shim bad u la bet ïa u ha la ka lyngkha. Bad ynda la san u la long jingthung ba heh tam, u ka la long uba kynjah dieng haduh ba ki sim ki ïa wan thaw skum ha ki tnat jong u. Peit, ma ngi ha kane ka juk jong ngi mynta, ka jingim jong ngi kaba man ka sngi, mano ba kwah ei barit? Ngi kwah ba heh, ba best dukan. Peit, mynshuwa ngi don dukan barit barit, mynta pat ngi kwah shopping mall. Don bok Covid la rah biang ki dukan sha madan mynta. Ne phi thied kali, phi thied kane kali barit. Oh, ba best. Phi thied ei, ngi jied barabor ba heh. Kano kano ka program jong ngi ruh ngi kwah mega program. Ym dei shu program barit, hynrei, oh, baroh ba heh suda. Hynrei na bynta ka hima U Blei ka long mar kongphong. Peit, Jisu u ong symbai tyrsoh barit tam. Ha shnong Bethlehem, ha shyngot, la kha iwei i khyllung. Joseph bad ka Maria ki don hajan. Bad mynta, na kata ka sngi haduh mynta ka sngi, peit ka hima bneng. Symbai barit. Kum symbai tyrsoh. Hynrei kumno ka long? Jisu u ong ha Gospel ruh ka jong Mathaios, ka lynnong 17, dkhot 20, u ong kumne. To kynmaw, lada phi don ka jingngeit kaba heh kat u symbai tyrsoh, phi lah ban ong ha une u lum, kynriah noh nangne shatai, bad un kynriah. Peit mynta, ka hima U Blei kum symbai tyrsoh. Ka jingngeit ruh kum u symbai tyrsoh. Peit ka jinghikai jong u Jisu. Ko hynmen ko para ba ïeit, ka mut aïu kine baroh? Jisu u kwah ban hikai ïa ngi aïu ha kine kiei kiei baroh? Kine baroh ki long ha kane ka rukom na ka daw ym dei jong ngi, na ka daw jong ka bor jong U Blei. Kane ka long kiba u Jisu u kwah ban ong ïa ngi. Ha ka por baptisma ngi la ïoh ka jingngeit Katholik, symbai tyrsoh. Mynta peit, phi ba long ki kmie ki kpa, phi la ai pateng ïa ka jingngeit jong phi ha ki khun. Kum ka jingngeit jong phi, ma ki ruh ki la san ha ka jingngeit, nga ngeit ki la skhem ruh ka jingngeit. Hynrei jingstang long barabor barit. Te ha kane ka sngi Blei katba phi dang puson lang kum ka ïing ka sem, kita kiba lah ban peit ïa ka Mass ha ka YouTube kin sa leh, kiba ki bym lah, ka jingïaseng khlem lyngdoh, bad pule puson lang kine baroh lai tylli ki jingpule, rwai ruh kato ka Salm, jingduwai riewngeit, ngin duwai kyrpang na bynta ka state jong ngi ruh, ba U Blei un sa ïada ïa ngi na kane ka jingpang corona. Bad khamtam kiba trei ha ki hospital, ki doktor, ki nurse, ki pulit, bad kiwei kiwei kiba trei na bynta jong ngi, kiba nia kali ruh na bynta jong ngi, kiba plie dukan barit shane shatai ban ai jingbam ïa ngi, ngin kynmaw kine kiei kiei baroh khoit. Bad ki student jong ngi ruh kiba khuslai namar kim tip aïu kin leh, kiba ym lah ban leh online class. Na kine baroh ngin kynmaw ha kane ka sngi Blei ba ngi duwai. Bad kynmaw jingsdang barabor na bynta U Blei ki long barit. Hynrei haba U Blei u don, kine ki barit kin sa kylla long bakhraw. Blei un sa kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Ha ka kyrteng Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid.